Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kawai ka jingja ka basngosi, kawai ka samla, ka batri shipor kum ka staff nurse ha civil hospital nongpo. Ka bala tip kerteng kum ka samla, pela shisha lenser. Ka ba arpusan senam kerta, nagas nong umbir, Laos EMR Boy District. Kala Khlad no Hashen, Nadien baka kali, Maruti Alto, baka syong ka badannya registration number, OR, not R, AG, Nyopra, not Sao. Kalalit Tynrah Nadien jong ka Trok ha surok ba National Highway 6 hajan kasnong lum umpi ha Riboy District ha ka khatway trik uyayong aja pusan ha ka por khatway beji min kani ka Trok kadai ka badan your registration number ML iwe not C not R laisau kadai ka balanya daw ba Shining Star nongbri uba arpuway senam karta na Eastern West Khasi Hills District kat baya ka kali Maruti Alto lanya da uba Chirup El Nonglan uba arpunyaw senam karta nakasnang yoreng hem maulai shilong hagani ka jingja uba Chirup bat kasamla pela shisha ki bala mensaujur kila sakut hapok ka kali Maruti Alto bat da ka jingaram jong kinong ya lenti lala ban say no yakini ki arngut napok ka kali kakunhun a jingarap kerki ka bala poi hagani ka jaka kila penkit no ya kasamla pela shisha sha CHC umsning hendrei ki doktor kila penbena bak ladap Khlad lepas shwaban poi hagani ka jaka ajing sumar kat bau nong nya jong ka kali uba Chirup udang don mentah hap pedeng ajing shitam ka bajur ki pulut kila pentip baya kamet jong ka ni ka staff nurse ka bala Khlad no la penkit sha civil hospital nongpo na ka benta ban le ya ka postmortem kat baya ka Trok bat ya ka kali Maruti Alto lara no sha umsning police outpost ban pelong ya ka jing tokin